Khublei baroh. Hangne nga kwah ban kren shaphang kumno ban long positive ne ban don ka jingmut jingpyrkhat babha ha ka jingim jong ngi. Kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei ki long tang kum ki dur kiba ngi ïoh kem ne ïoh bat ha ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei ka shong pat ha nga ha phi kumno ba ngin pyntreikam ïa ka ha ka rukom kaba biang. Kaei kaei ka jingjia ka lah ban long kaba bha lane kaba sniew, ka shong katkum ka jingpeit ne ka jingpynïapher jong ngi. Kane ka kyntien positive ka ai bor ïa ngi ban peit ïa ka jingim da ka jingthmu kaba bha, wat la ka long kaba sniew ngi shim beit ba ka long kaba bha. U briew uba don kane ka jinglong positive ha ka jingim ka jong ki, barabor ki shem ka jingkmen, ka jingtngen bad ka jingsngewbha ha ka jingïadon lang bad ki paralok parajor ki jong u. Kumba ong ki kyntien, wat la U Blei u khang kawei ka lynti, un sa plie pat ar shah shawei shawei. Kan myntoi ha ngi ba ngin ïam halor ka dud kaba la sniew ne ka dud kaba la saphriang. Te namar kata, to ngin long kiba positive ha ka jingim ka jong ngi, ban peit ïa la ka jong ka jingim da ka jingthmu bad ka jingmut kaba bha. Kumba ong ka ktien phareng, we must look at our life with a positive attitude. Ngi baroh ngi don la ka jong ka sap ka phong kaba U Blei u ai ne u la mang ïa ngi. Kumba ngi peit na ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 17. Man ka jingai kaba shongdor, man ka jingmyntoi kaba shisha, ka wan na jrong, ka hiar na U Blei. Don ki kam ki bym ïahap bad nga, hynrei ka ïahap bad kiwei. Kata keiñ ka dei ka jingitynnad bad ka jinglong kyrpang jong ngi ki briew. Teng teng ngim lah ban leh bha ha kawei ka bynta, hynrei to ngin pdiang ïa ka da ka jingkmen. Kumba ong kane ka kyntien, ym don uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh, hynrei baroh ngi lah ban leh ïa kaei re kaei. Ki briew kiba don kane ka jinglong positive ki don shibun ki lad ki lynti ha ka jingim ka jong ki. Namar balei? Ki shim beit ba kaei kaei kaba jia ka long kaba bha. Nothing happen without a reason. Whatever happen in life, it's for a reason. Te keiñ ko paralok ba ïeit, to ngin ïa pyrshang barabor ban pynroi ïa kane ka jingmlien ban long positive ha ka jingim. Hangta keiñ ngin sa ïohi ïa ka lawei ba phyrnai ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kumba ngi pule na ka Salm kaba 115 ka dkhot kaba 3. U Blei jong ngi uba ha bneng u leh ïa kaei kaei kaba pynsngewbha. To ngin long kiba positive namar ka jingim jong ngi ka long kaba itynnad. To shad kmen ha U Trai barabor, nga ong biang ha phi, to shad kmen. Philippi ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 4. Khublei shibun paralok.